kumba puyo imo perlok dom ta ka jing ki kam pat kun nomar ba kipat student hi apo dalhim ta kim pat yo ka jubab na yang jong ka sarkar na kata ka daw kidang yai pitenya ka jing ki nga karmen ba ka sarkar hi kan pet sakini ginong yakhi lang ta kan yarap mo yak ai ka badai ban yarap namar kat kum ka jing pet ka jong nga kani ka jing yakhi kala ban poi sedok sa ba kan sa don ki student lane ki ayu ban sa sim kabu lane sa sok sa rat kum tu mo lakpor sa kapor yo don ki ba khat kum tu kan ngateng yo don ki ba khat kum tu ta kadang ông dalam deh himo ngakwa baka sarkar hi kan simkya kan ka langkor kan nde ban su kan sting gumne namar ki student kadang like ki por sgi kidang yabon nang ta kidang yawan sekene jaka mbak yo ipai nasiang tenan bandong pi ka wei mo bam ta kasgi doni wei samla ba nanti na selong jungi hi iba mebon dan lang ngam tang ni boleh tesar kemno pi snyo hajing dei bat kene kam nga sngo ba ngi dei ban ai kublai kini ki kena samla jongani ka ri ga jongi ki bala wan chakmat ba ki bala shim ya kata ka ikhtiar ba ki dei ban le ai lor ka jing le don bor jong ka BJP haka bakal le kat bakamon haka ni ka jalla ka jongi kam kani ka ri ka jongi ti kumba pi iru ba palat ar phongut ki khna kila commit suicide ni ki khna ki don ki bala shabom shatit ni ba kani ka sarkar kam sngap ye noy noru ndai ka le be hala ka jong kamon ti ngi dei ban penduk ya kum kata jaj sarkar tinga ko ban ai kublai ru ya kini ki khna samla ha kini ka jalla mikhalia ka jungi ha ka ba makiru wala ki jingai nang ni na jantar mantar ndai kilai shim ya kata ka ikhtiar ba kin let ba kin ya protest ante ha Don Bosco Square tinga ai ka jung kublai ya piru nang ni na Delhi but nang ya itur syafang keep up the good work but kani hi ka por ba ki khna samla kin wan shakmat kin shim ya kata ka ikhtiar but kin long hi kinong yalam dalade na benta yala di ba na benta ka future ka jong kiru na markini ki politicians ki bangi i ki bagi don hakaleng jong ni gari bat kumjuru hakari hakani ka jalla ka jong i bagi ni ki politicians ki don arjat ki we ki politicians ki ki bakwa be ban sukamai spa but ki we politicians pada ki basukwa be ban don hakabor hi ki ni ki politicians ki badon tang ya kata ka thong tang na benta kashimat ka jong ki kinumla dalai leiru ba kinyarap ya ki kena samla ki kumta ki kena samla hi ki de ban wan chakmat ki de ban mi chakmat bat ki de ban long kinong yalam na benta daladi yaladi ndai ban up ya kini ki politicians himut mentala lada ki change bakanaru politician na way bakanaru lada change na wakwa spa so bakwa bor lani na wakwa bor so bakwa spa si ai pat kalawai jong kini ki kena samla kai namar kaditang ka jingkwa jong ki simete handai kamdani ai kata ka thong ban ong ban yarap ya ki kena samla bat bun sin hingi i ha ka politics lada pingu lada pidam ya ki kamut kabiang handai lada pimngu lada pimdam lada pipeni ya ka babakala kamut pisa kenjat di ngimkwa ba ki kena samla kinlong betang kum kita kinong mu nongdam deki kena samla kede ki ban long kata ka ikhtiar bagi kena samlahi kede ban wan chakmat bagi de ban yeng ha kata ka nongrim ba kinyalam maki la kadai ya ka sarkar lani la kadai ya kata ka lawai ka badai nabenta jongki hi hot ngam ong ba baro ki bala rangba kilong ki basniu hendre ngidon kami ki rangba ki badan ya kata ka jing it ka basisha ban gaib mdei ba kita ki rangba kiba kwa ban peni tang ya kata ka jingdon ya ka bor pisa bat ya kata ka jingdon ya ka bor bakin le kat bakimon kata ngim kwa ndengi kwa ikirang ba kibran ya ka jingkir kle to hajing ede ba tu ba mo ba
ubakran gum tu hang tu ha BJP State Office Meghalaya tu mewankar tu BJP Youth mo tu gum tu tapi senyo gum no hak jing debat itu. Pi hakabay day ba utu u kena samlaru ngila ban ong ba ka BJP hi nakato kala sakhi syai ba ka BJP hi kadai ka seng ka basniu kadai ka seng ka ba penjot ba kadai ka seng ka ba pensniu ru iki jingmut jing perkhat menta uno ru barung ha ka BJP usniu nadu ka jingmut jing perkhat hadu ka jinglong hadu ba utu kena samla sngow rem bat sngow ei bangun ong ba dangla ba sup dang sup ka ba siat bet ani dei banca siat bet ya gitu ki yakini ki bawan protes menta akum kata ka jat jimut jing perkat himut nginla mo begin yalam ya kata ka ri ba ka jat bandio syakmat tengah penram jur ya kata statement ka bala ai dau tu youth president jong ka BJP bat ngapan rem hiru ya ka BJP hi baro kawai namar ka BJP hi kadai kata ka cancer ka balarung ha kani ka ri ka jongi balada ngimle ay kani ka cancer kan sabam sundan yangi bat kan sabam du khot sundan Tapi lan empat pensai hak jing debat kani ka kerting cockroach Janata Party kamu ayu kani ka cockroach balik khot kerting da ka cockroach ka bam senyap tanah kata-kata. Namar kani kami nadu katu statement bala ai do tu Chief Justice of India bawang ba kini ki kena samla ki bom don kam don jam ki longkum ki cockroach. Namar ladang ikan gini ginyang kalau di basurung segi kendong kencrot ki bak kumta. Telong ki bom don dor kan. Te ukhannya ki ikum kita ki beriu ki bom don dor. Ndai ngilai iru pada baling ba kani ka jingya ki ba haduk katno kita kinyang kalau ki don ya kabor haba kilaya lumlang bat ki balai don lang bat kilaya teli ti kania ka de ka bor jong kita kinyang kalau persya ya kita kinong pembor jong kani kari India jungi Ta ka jing pa jong pi kani kanyang kalau kani ka cockroach Janata Party kinsa ya kun la election na kami ya kun rene ya kata tengam patip nemar katkum ka stance ka jongki ki ong ba kim kamdei ka political party andai ka David Tang kata ka seng ka bala seng benlum ki kena samla bakin kren pang ki jing e jong ki kena samla bat hakani ka por ka jing e dei na benta jong kani ka bakalik kani ka paper jong ka nip ti kata ka de ka bahakmat do ya menta bat nganget bakani ka jing e ki jong kani ka cockroach Janata Party kanung kot tang ta andai kan ya chakmadu ban penbha sunon ya kani ka education system ha kani kari India hi borok hoy Pisnya kumno haba ki kirang ba nang tay na jela Meghalaya jongi khamtam kito ki baladon haka kardan khamtam kito ki opposition lani ki bom bon ki bon mo balai ki ban haka to kasing arpo trik hak jing debat kani ka protes namar kani ka protes kam tang namta ka Delhi kadai bet baro namta baro kari India ta balai mo ki mewan pisnya kumno hak jing debat ta pi kumbang along menne kidan arjat ki politicians ha ka jela ka jongi ki way ki politicians thank you bhaiya khalia thank you kidan ki way ki politicians ki bakwa ban kamai spa bat kidan ki way ki politician ki bakwa ban kamai bor andre ka jing ya dei jong ki bro arjat kini ki politician kalong ba ki kwa bet ba kini ki kena samla kin ngo kin dem kin serve ya ki kum kita ki belai andre ha ka jing pet jengi kita ki dang dei hitang ki beriu but balik kim join ru ya kani ka protes kim join ya kani ka protes namar ya kani protes la yalam de ki kena samla phi umdei ba ki yalam hi maki hendrei ki kwa bet ba tang kano ka jing yalam ka bala yalam damaki kin bud hendrei lada la yalam da ki kena samla de kata ka pen iya ka mentality ru ka jongki ba kidan ya kata ka mentality ba ki kwa bet ba ki don be halor ba ki pet po khen yangi ki badang kham kena bat ya kata ngalamat hishimet adu kanu kadan kata ka jing syap pet po ha kini ki politicians ki ba larang ba nama dengi ai ladangi kran ya ka sarkar ruling tani kran ya ka opposition ru ladangi ai kanu ka suggestions ka bala banyarap ya kani ka ri ba kajat benrio ko jongi kim pediang hendai ka balingo kalong ba hadian pat am kin sale hi dala dia te kim pediang ki ken po ki ken ki nyau ban ai ndai hadian pat kin sa le hi maki khanang ba kin long ba kayat ling ba jongki tingeng em kwa kum kita ki jat ki politician ki ba perkhat shimet ba ki ba ka jing thu jongki hi kalong be kumno ba kin shong be
hang katai kesuki. Dadang idan kum kita ke politician, lagi day politician ubah kuat spa, lani politician ubah kuat bor, ngin numpoi shanu ru. Andrei kadai kepor menta, jom ki kena samla bikin wan syakmat, bat bakin kentat no ikini ki politicians baru, bat kidai ki kena samlahi bagin yalum, bat ki kena samlahi ki ban yalam. तो पिछले हुकुम नो हजिंग दे बात करने का पेपर लीक में पेपर लीक एग्जाम नमता की निकी बा दे बन आते ने तो का नीट एग्जाम ते की ला लीक तो एग्जाम पेपर कुम नो पिछले Fi kini ki aka baro kini ke jinglik paper ki aka baro ki day part and parcel of corruption. Namar balagi penlik ya paper kenang berkila bende. But kidai nu kidai ki badan spa. Tika education hakanika riga jongi hi baro kawai ka debit na benta jong ki badan spa. Ti kata kadai ka bat kani ka corruption kadai ka bampong. Ka corruption bunsin ngis nguthuk bakla. Yang baka corruption kadai bitang syapang kapisa. Dai ka corruption kamdai tang syapang kajing ka kapisa, dai ka corruption ru kadai kajing yurat, ka corruption kadai ru kajing kedi no ya ka hok bat ka bahak. Kepada jong kita kibadai hok. तो कुबले सिबन बा मेबन या गजिंग आई या गजिंग करन का बा फिला आई मांग इला स्नेव थु शाई बा कदे का सरकार पमता कदे भी के सरकार का batang perkhat betang ya lede te kala dai ke por ba ide ban snew thu mo kum ki pra khasi ane ki pra jat ben riu batang duna pai ngide ban snew thu shai ba ya kum kene ke सरकार ngide ban ailat lanu ro dangi ailat yang mungkin ki सरकार te kan jia ka ba ngimla cho tang ban perkhat mo ka ba ka ban jia namar ngala I hang ni ha po Delhi na do na go ting awan sini ngai kan do bon jat ki jat ben riu ki besong masa ha po ri India hi jongi ki ba don na ki ba na UP ki ba na Assam ki ba na West Bengal ki emang ngila ya kan do tingi keren kan ngi asnya thu ba kani ka sarkar hi ka ta amde tang ya Delhi ka dai ka ta lut ya baro hi kari ha po India te tangkum tai kublai chuban perlok ngai scam ba hero kin karsan ya kane ka jingeki what's new lada pis new bangi kumbakla ban keren hak jinge dai bat kane ka sarkar jole se bidai wena na ki member jong kane ka sarkar ngintip mo tang ba kai ka banga kwa ban ong ba hakum kapor kum kane ngim dai ban new ba ngidai ki member ne ki jong kane sarkar ngidai ban perkhat chwa nam ta ki jat ben riu ngidai ban perkhat chwa nam ta ki lawai ki kon ki tigen ngidai ban perkhat tang la dei namar ba haperte hi bang im ngidai ki social human being ngimla ban im tang marwai la ngimla ban im tang praba mahajon praba riuspa ngihap hi ban ya de don filang bat ki baduk la ne ki ba rangli la ne ki kon samla la ne baro tak daw kan kta ya phi kinong kerchan ya kane ka sarkar da lada phim kran ta kasgi kan sakta ya phi hadan hapor hadan nang nes khmat tak daw ong kat badang don kapor habakum kane kalat ngiyo ngisnyo kumen skada ya namar ba ngiyo lat ban pensnyo ban pensai ya phi ki paralak praba ijmo kublai subon kata dan bok ba kublai unang karku yangi pat ya phi kublai subon ni piru ba kublai Snow ngan bang ya don lang bne dai snow ngan sibun ye kani dai na ka jala Meghalaya lalong bang ya lang ya wan ban ya represent lang sini bat ngi kermen ba kani ka jing ki kan long ka job kadai hoi to na e banong dai kan liang jong nga don ka jing sio si khendiat namar ba ngai I ha ki comments ba don ki bri bo ong bele phi ki penar ki khasi ki lech tu kadia ka jing auri jong ki dekhar bele phi hewan Tegani kajing ya auri kajing ya demand kajing income day tang ya ki dekhar ke ya baro kinong India ngimde ban ya penpat jan bin ru hung ne